Hello paralok, kumno phi long? Nga kyrmen ba phi don ha ka met kaba shait kaba khlaiñ. Te sa shisien ngi wan phai biang ha kane ka video kaba thymmai kaba nga wanrah sha phi ïa ki ktien phareng, kumno ban pynkylla ïa ki ha ka ktien Khasi. Te lada ngi pyrshang ban peit bniah ïa ki suki pa suki, ngi lah ruh ban nang ban kren ha ka ktien phareng. Te na kata ka daw nga kwah ban ai sha phi ïa kum kine ki jait translate, namar ba don ki katto katne ngut ki paralok kiba ju kyrshan bad kiba kwah ruh ban tip ïa ka rukom ïapher ha ka ktien Khasi. Namar ngi donkam ruh ban tip ïa ka ktien jong kiwei, khamtam eh ïa ka ktien English. Lada ngi ïakynduh ïa kino kino ki jait briew, hynrei lada ngim pat nang ruh ban kren, ngi lah ruh ban sngewthuh. Te kata ruh ka pynsuk shibun ïa ngi. Te khlem da pynslem, sa shisien nga pynsngewbha biang ïa phi baroh kiba wan peit ha kane ka channel, bad khamtam eh kumba nga ju ai khublei ïa kito ki paralok kiba ju kyrshan na ka por sha ka por, da kaba ki ai likes, ki comments. Te tang kata hi nga kwah ban pynshai sha phi. Te khlem da pynslem ïa ka por, ngin peit noh ïa ka video kaba mynta. Khasi, wat bishni ïa kiwei pat. Wat bishni ïa kiwei pat. English, do not envy others. Do not envy others. Khasi, wat ju kren lamler. Wat ju kren lamler. English, never tell a lie. Never tell. Khasi, man ka por kren ïa kaba shisha. Man ka por kren ïa kaba shisha. English, always speak the truth. Always speak the truth. Khasi, ïeng skhem na ka bynta ka hok. Ïeng skhem na ka bynta ka hok. English, firmly stand for the right. Firmly stand for the right. Khasi, phi dei ban thoh shai bha. Phi dei ban thoh shai bha. English, you must write very clearly. You must write very clearly. Khasi, nga ïohi ïa u masi bad ka blang. Nga ïohi ïa u masi bad ka blang. English, I see a bull and a goat. I see a bull and a goat. Khasi, ka khynnah ka nang kren phareng. Ka khynnah ka nang kren phareng. English, the girl can speak English. The girl can speak. Khasi, i kpa rat jong phi in ym poi mynta ka sngi. I kpa rat jong phi in ym poi mynta ka sngi. English, your grandfather will not arrive today. Your grandfather will not arrive today. Khasi, katba nga dang ïaid ha surok. Katba nga dang ïaid ha surok. English, while walking on the road. While walking on the road. Asi, dang shna hi ïa ka ïing. Dang shna hi ïa ka ïing. English, the building is under construction. The building is under construction. Khasi, ka khynnah ka phet ka da ïam. Ka khynnah ka phet ka da ïam. English, the girl went away crying. The girl went away crying. Khasi, ngam tip ka la jia aïu ïa u. Ngam tip ka la jia aïu ïa u. English, I don't know what became of him. I don't know what became of him. Khasi, ki la trei minot. Ki la trei minot. English, they have worked hard. They have worked hard. Khasi, kim shym trei minot. Kim shym trei minot. English, they have not worked hard. They have not worked hard. Khasi, ki kwah ban ïasuk noh. Ki kwah ban ïasuk noh. English, they wish to come to term. They wish to come to term. Khasi, ki ïaleh tyngeh hynrei kim lah. Ki ïaleh tyngeh hynrei kim lah. English, they try hard but fail. They try hard but fail. Khasi, ym don um ha ka klat. Ym don um ha ka klat. English, there is no water in the glass. There is no water in the glass. Khasi, u la ïaid kjat marwei. U la ïaid kjat marwei. English, he went on foot alone. He went on foot alone.